nga ai khuble ye philang baro aga kerteng ka bathyang tam ka balong unong pen em jongi uji sukres ka khubo re ka bangin yo e ka banya puson lang lemba jong ka step e ka bangla yo e ka ban pensyong nong rem na ka sithi upol apostol shaki galatia kalan nong ka basan ka dekhat ka ba arfusan ki genten gi ba ongkum ne ladangi im da umen sim to ai bangin yat ro da umen sim bat ka phang pedeng e ka bangin yo e ka ban ya perkhat ba de puson lang ba jong ka por ka long ban im da umen sim ban im da umen sim ladangi pet ya kan kalan nong ka basan ka kren shaphang ka jinglait lut ukristan ban om penun kam ya kan ka jinglait lut ka jong un ka banta ka jingkwa brai jong ka do hanrei ban ya it bat ya syakri parlog hi ha kane kalanong upol ukentu yaki breu ha galatia ban yat da umen sim bat ban penpau yaki so umen sim ha ka jing im kristan kane ka banta galatia kalanong ka basan ka dekhot ka ba arpusan kawan hadien do haswa ka dekhot ka ba arpun reu ban sapen kot no ha ka ba upol ukren shaphang ka jing bom ya dei lane kata ka jing ya pher hapdeng ka jing im da ka do bat ka jing im da umen sim upol uken turo ba kum ki banget ki de ban sha ka jing yalam ka jong umen sim ba khot ha ka jing im ka jong ki ka ba man la kasngi mat hang ning in yo ya ka ban ya pet ya ka ba kani ka jing kani ka kenten ban im da umen sim la dangi pet kat kum ka jing mot ka jong upol le kani ka kenten ban im da umen sim kamot ba habangi im da umen sim ni dei ban sange ban ong ba manga ngan penyat hi ya ka jing im dala de hanre ngin sha ya ka jing yalam ka jong men sim ba khot ka jong ublei ni dei ban ko ngu e ka jing yalam ka jong men sim ha ka jing im ka jong i ka jing kali kami hang ne ka jing kali ka banang kong ka long kumno ban im da umen sim kumno ban im da umen sim ka banang kong ka long ban i tho ya ki e ki balong ki tan rai jong ka pom ban i tho ya ki e ki balong ki tan rai jong ka pom ka sithi upol apostol siki galatia kalon ka basan ka dekhot ka ba khat khandai bat arpho ka ongkum ne menta ki jingle jong ka do ki long ki ba pau ki balong ka ba klem ka jing bom khot ka bale nuti ka jing mane blei thau ka jing ai ksut ka jing yashut ka jing yanya ka jing pi hun ka jing bitar ka jing yapan ka jing yaklan ka jing yapat nyam upol ushim kelum langi kine baro namar kilong kita ki bakong san e ki balong ki so tan rai jong kapom kabaar kalong ban itho ya uso jong umen sim kabaar kalong ban itho ya uso jong umen sim ladangi pet na ka sithi upol apostol siki galatia kelenong ka basan ka dekhat ka ba ar pu ar hadu ki kenten ki ba ongkum ne henry uso jong umen sim ulong ka jing et ka jing kman ka jing suk ka jing sha slem ka jing le sbon ka jing bha ka jing yaine ka jing jamnot ka bor halol lade haba im da umen sim kan penmi ya uso jong umen sim ka ba mod ba ngi de ban wat ban yat hakini ki so jong umen sim habaro ki jingle jongi haka jing im bat habaro ki jing yakendo jongi ro haka jing im ka jing kali ka ba ar kalong kumno ban yat da umen sim ka jing kali ka ba ar kalong ba kumno ban yat da umen sim ladangi pule na ka galatia kalong ka basan ka dekhat ka ba khan reu ka ba ong kum ne henry nga ong to yat da umen sim te komta phin om pendem ya ka jingkwa ka do ladangi pet kat kum upol uong ba ban yat da umen sim ka ba mod ba ban lot no lane ban i no ya kata ka jinglong ka barem ka jongi ban yat da umen sim ka don kam ban pen kelaro ya la de bat ban pen thamai ya la de na ka ba don ni kini ki jinglong ka ban kong kalong i di ban ai ti ha ka jing duai ka ban kong i di ban ai ti ha ka jing duai ka ba ar ngi di ban ai ti ha ka ktin ublei bat ka ba khadu do kalong ngi di ban ai ti ban ko ngo
Bat ka jingkeli ka bakhadu kalong balai bandon kam banyat da umen sim balai bangi hab bandon kam banyat da umen sim ngidon kam banyat da umen sim upol ukren syai balada ngimyat da umen sim inom yo ya kahima ublay habaong kahima ublay kam sim lamut lane tho tangi kalawe ban sawan kata ka jingkular ka jong ublay henry ka tho bat kren syapang ka ba menta ka deiro syapang kumno ka jing em jongi ba menta hatongi em da umen sim rangkat ka jing yalam ka jong ublay ne ngi em da ka do ban pen sngob ha bat ka perthei parlok ha ka ne ka step ngin kan ma ba men sim ublay udon ka bor ban that ikiken jri bat weng e ka jingkwa jong ka do bat ki e jong ka perthei ai ti lot ha ublay bat panrit ala de ha khmat ublay yem da umen sim bat yat da umen sim kane kalong ka jingkwa ka jong ublay nyo ban kar khu ya kane ka khubar lang kot lang ba jong kane ka por na ka banta ka buram ka jong ublay amen tong ina doai try ngi so ban ai ngo lang ba jong kane ka por e ka jing yalam ka jong me kham tam e try ka bangile yo ya ka ban ya pusan ya ka khubor na ka ktin ka jong me ka ba hikai ngi bat ka ba pen kan mau ro ngi bangin em bat yat da umen sim ya ka bangin I no ya ka jinglong ki barim handringin pediang ya umen sim bon yalam ya ka jing em ka jongi ya ka bangin em ka jing em ka ba thamai ka ban pen sngo ba tange me hi trai nang yalam me trai ka jing em ka jongi ka barang sa baro sngo ko pa ka jing dwa shakri baret jome hakar teng jisu ngadwa ya pan kini bro amen